Te kendiat ni nyapet ya kene ka video ka bala sapriang ha kaleng saudong jang ke internet hang ne hapo ka jela ka rikhasi ke jongi ha kene ka video phila ban I ba ute ubrio ulangam ha te kanan bat kene ka video ka de ka bala kham slam hi bat ka deru ka video ka ba ya ka te kanan ka badan hapo ka district West Khasi Hills bala thuru ba ka daok ba pelong ute ubrio ba ngam ha te kanan kadai hadin ba utrai ula pelong ya ka jing ya kop khwai do kha hakate ka snang ka badan hakate ka district West Khasi Hills balong ba ka jing bom yo do kha chungki brio bat ka jing sab e ka bairong chungki ha ka ba kilasi do ka dor ka ba he ha shwa ba ken khwai do kha hakate ka jing ya kop khwai do kha ka ba pelong hakanan chu te we brio ubana po West Khasi Hills balong ba ka jing snowdom chungki pai ba ka pelong sedan ba ya une we brio bon ngam sunan hati kanan bat slipet dek kemana de ba ki dok ha ki dan dan henry bat pet akane ka video pinsai I ba kumno ki pai ba ki keren yo ne ubrio bat let's say yo dan ru nap dang jong pi ki nong pet baro yo ki ba day na po ka district West Khasi Hills yo ki dan ki ba tip sepang kane ka jingjia bat ha e ka jia bat menno ka jia sa komen ha po cha kane ka video Atas dong. God bad. te kane pakade ka we ka video ka bala yoring da ka we ka bri ka basang basa hapo ka jela Himachal Pradesh balai iba kane ka video ka te ka try jong te masidap kala shat hakapor baka pin ngokmen ya te masidap bala oru bakane ka video ka dei ka badang shuring shan bat ka badang shuring menen ka live hoterik ubenai Desember jong news nam arjar arpau padang ne pni iba ka te ka nongring kalar ke hadien ba ka te ka breu kala shat ba une masidap ru ulapin bot lang bat ka ne ka video menta kala sapriang hakalang saudong jongkari India ka jongi te takane video mta ka janmit ni sai syam yang pat ha ka we ka video ka ban sawan